Ka kynhun seng lehnoh Hamas ka la aiti ïa u koidi ba shah rahbor uba dei u nong Amerika Israel u Kate Siegel, 65 snem arta, sha ka Red Cross, kata u koidi uba lai uba la shah rahbor bad ïa uba la pyllait noh ha ka sngi Saitjaiñ ba la lah shi bynta jong ka jingïateh sangeh ïasiat bad ka Israel. U Siegel u la ïaid sha ka rynsan kaba la shna harud jong ka duriaw ha Gaza City, hashwa ba ki lehnoh kin aiti ïa u sha ki heh ka Red Cross, kiba dang ap katba da ki hajar ngut ki paidbah ki ïalum lang ha ka Hostage Square ha Tel Aviv ban peitkai ha ka screen kaba heh da kaba pynpaw ïa ki dak jong ka jingkmen. Hashwa kane ki lehnoh ki la pyllait ïa u Yarden Bibas, 35 snem, bad ïa u Ofer Kalderon uba dei u nong France bad Israel, 54 snem, sha ka Red Cross ha ki juh ki rukom aiti ha ka nongbah Khan Younis, kaba don ha ka thaiñ shathie ka Gaza Strip. Baroh lai ngut ki la shah rahbor ha ka por ba ki kynhun lehnoh ba ïalam da ka Hamas ki la pynlong ka jingwan thombor kaba kyndit sha ki bynta shathie ka Israel ha ka 7 tarik Risaw 2023, kaba long ruh ka daw bah kaba la pynkhie ïa ka thma. Katei ka jingsangeh ïasiat ka la sdang ha ka 19 tarik u Kyllalyngkot, ka long ban pynkut noh ïa ka thma kaba triem bad kaba wanrah ïa ka jingïap bad ka jingjot kaba shyrkhei ha ka jingïaleh hapdeng ka Israel bad ka kynhun lehnoh Hamas. Kane ka jingïateh ka la neh haduh ar taïew kaba la pynsangeh ïa ka jingïaleh bad ailad ïa ka jingïarap kaba kham bun ban tuid sha ka jaka rud duriaw jong ka Gaza.